khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Jaintia Students Union ka la sdang ïa ka jingleh kmen lyngkhuh dap 50 snem ne Golden Jubilee ha ka jingïalang kaba la long ha District Library Auditorium Mynthong Jowai ha ka sngi Saitjaiñ. Ha kane ka sngi la don lang u MLA ka Mowkaiaw u Bah Nujorki Sungoh, u MDC ka Jowai u Bah Andrew Shullai, u Bah RL Blah nongïalam ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong ka Bri u Hynñiewtrep, ki kynhun seng bhalang bapher bapher, ha ka jingïalang kaba la pynïaid da u Bah Rikut N Pareng, President barim ka JSU. U samla Shining Star Kharbihkhiew, in charge KSU West Jaintia Hills District. Ha ka jingkren u la ong ka Jaintia Hills ka dei ka thaiñ ka dong kaba la noh shibun ïa u synñiang u bynhei ban kyntiew ïa ka jylla. Hynrei lada phai pat ïa kata ka jingïoh myntoi kylla, lada dei ha ka liang ka pule puthi, ka koit ka khiah, ka ïoh kam ïoh jam, ka khaïi ka pateng, ka dei pat kawei na ka dong ka thaiñ kaba don bun bah ki jingduna. Bru leh baroh kawei man ko kawa contribution ka yong phi hi sha ka society hi leh baroh kawei. Te ngam shim ïa por, te wish JSU central body phi baroh leh ïa kane celebration yong jingdap 50 snem u lai beit lai ryntih haduh te ka por u daw pynkut phi ïa ka leh u haduh 18 tarik December yong u snem leh man ïa ka sngi ko jop ko bha ko miat. Ïa nga te te jingtied. Ïa kano kano ka kam, lehse ban bteng ïa uno uno u saion haduh ban da poi 50 snem, nga trai ngi ïakynduh ïa bun bah ki jingtynjuh ha ki jingleit lynti jong ngi. Lehse kum ban shu ong, wat tang ban pynbiang ïa ki jingïadei hapoh shi ïing shi sem lane tang shi kurim ruh ka long kaba eh ban pyntyllun haduh 50 snem. Hynrei nga sngew ban ai pat ïa ki jingkhublei ïa ki nongïalam bad ïa ki dkhot ba pura jong ka Jaintia Student. Hynrei lada ngi phai pat ïa kata ka jingïoh myntoi kylla, lada dei ha ka pule ka puthi, lada dei ha ka koit ka khiah, lada dei ha ka ïoh kam ïoh jam, lada dei ha ka khaïi pateng, ka dei pat kawei na ka dong ka thaiñ jong ka jylla ka jong ngi kiba dang don bun bah ki jingduna. U Dondi Cliff Khongsit, General Secretary FKJGP Central Body, haba kyntu kynpham ïa ki khun samla, u la ong mynta ka jylla ka duna eh ïa ki IAS officer na ka jaitbynriew Khasi Jaintia. Bad kumta hap wan ki officer IAS kiba na shabar ban wan trei ha ka jylla. U la pynshlur ïa ki samla ban shim kabu ïa ki competitive exams bapher bapher ka ri India khnang ba ka jaitbynriew kan sngew sarong. Ba ki khun samla ki dei ki lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Lada ngi ïoh ki khun samla kiba don ka jingkyrmen, ngin ïoh ïa ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew kaba don ka jingkyrmen. Hynrei kumba ka long mynta, kum uwei na ki nongïalam, nga shu kwah ban ïa phla bad phi sha khyndiat ha kane ka por ba nga shu lehraiñ ba nga da nga leit shabar, khamtam ban ïakynduh ïa ki officer hapoh ka nongbah Delhi. Namar ba ki ju kylli kaei ki jingsngew sarong phi kum ka jaitbynriew. Katno ki IAS officer phi la pynmih ha kine ki 5 snem 6 snem ba dep. Te ta ka daw shim ïa ka kabu ba lyngba ka JSU kan trei shitom, kan ai mynsiem ïa ki khun samla pule jong ngi jong kane ka thaiñ ba ngi lah ban sei shibun ki officer ha kine ki competitive exam bapher bapher jong ka ri India, ba khnang ba ngi kum ka jaitbynriew ngin sngew sarong. Namar ba kumba ngi i mynta, ka jingeh ba ki khun samla ki kynduh ka long kaba i ma shisha. Khamtam ha ka jingbym ïoh kam ïoh jam jong ki khynnah ba dep jingpule ha ki kyrdan bapher bapher. Ïano ngin kynnoh, ki kmie ki kpa ki la trei shitom ban pynher pynsan ïa ki, ban phah pule ïa ki ha ki college bapher bapher, ha ki university bapher bapher. Hynrei ki wan shapoh state la jong, ym don kam ym don jam ïa ki. U Treiborlang Suchen, General Secretary JSU, ha ka jingkren u la ong, ïa mynta ka seng JSU kam lah ban pdiang ïa ka CUET, namar kan buh jingeh ïa ki khynnah pule ka jylla. Namar ba kumba ka long mynta, kam pat biang satia ban pynkylla syndet ïa ka rukom pynrung klas ïa ki khynnah sha ki college lyngba ka CUET. Namar bun ki khynnah pule sha nongkyndong kim pat da tip shai lane sngewthuh bha kaei kata ka CUET exams. Bad lada ki tip ruh kan eh ïa ki ban thep admission lyngba ka website. Namar ym baroh ki shnong nongkyndong hapoh ka jylla ki biang ïa ka network ne internet. Shuh shuh u la ong ka sorkar jylla haduh mynta kam pat lah ban pynbiang wat tang ïa ka jaka thoh exams MPSC ha Ri Lum Jaintia, kumno kan shu pdiang jubor ïa ka CUET exams. Ïoh pynkhuid ïa ka Jowai lane ka Ïawmusiang. Kyrpad ïa ki nongshong shnong ïa ka Ri Jaintia baroh kawei, wat sngewbha emlang ka mynsiem ka jong phi u noh synñiang da ka thaw, la man ka 1 akar lane ka 2 akar. Ka daw ba ong kamte, katkum ka jingïoh lum ka sorkar, ka jingheh ka thaw jong ka Ri Jaiñtia man ko 3419 square kilometer, square kilometer. Hynrei kaba pynsngewsih, ka thaw man ko wa heh kat ka Ri Jaiñtia, hynrei ïa ka ïit khmih lane kata ka ïit khmat ka jong i, ka Iawmusiang lane kata ka Jowai, wa man ka subdivision jong i ha ka por ka Assam government. Kata da i ïa i lyndet ïa ka. Wanrah da kawi don ka sur, kata toh ka sur wa u e phi ka thaw na bynta ka Iawmusiang. Mem kam u kyrwoh beit shadien ka ïew dep jia hapoh ka wah Mynkjai. Mem kam u kyrwoh shadien wa ka municipal ong phi wa bakla ko, wa mem leh bha ïa kata ka thaw wa da ïoh ko. Lada i tani, lada i phai biang i cha wut, cha ka wa da dep, nga tharai ïa wam ïoh i ïa ka solution da lei lei. Nangta daw nga buh kawi ka kyntien, 3419 square kilometer, la tam na duna u pud jong Ri Jaiñtia. E ka thaw la man ka 1 acre, 2 acre, ïoh pynemkam i da ka solid waste management. Ïoh u pynwandur biang i ïa ka sor Jowai baroh kawi, khamtam ïa ka Iawmusiang, ka ïaw em nam em burom jong i, ïoh man ka khuid ka suba lyngba ka jingïatylli lang jong i baroh. Myntri Rangbah jong ka jylla jong i, neibhah u da bun kam i hangne ka program 50, u wai ka lyngkhuh dap 50 snem jong i. Hynrei ka issue kaba ki khynnah pule katne chem jynjar ki toh ïa kane ka exam kaba na ka central government da push ka ïoh leh da ka one exam, lane ïoh ong da ka one admission. Kata toh ka Central University Entrance Exam lane ka Common Entrance Exam. 30,000 ngut ki khynnah na ka SSLC kiba pass duh na ka MBOSE, na ka ICSE, na ka CBSE, na kiwei pat ki board. 30,000 ngut ki khynnah jong ka Meghalaya haduh hynne ka sngi dang 600 tam kiba thap lane kiba apply ïa ka CUET exam. Wa pynïoh ko ki khynnah pule jong ka Meghalaya dang em ïa ka umdum, ka confusion stage. Da ktah ka leh ka psychological ki jong ki. Ko syndet syndet ka sorkar pyrdi da pressure ka da push ko ïa ka sorkar jong i ïa u apply da kane ka CUET exam. Ka nuksa kawi pat ong ïa ka sorkar jylla lyngba kine ki paralok media. Lada ka Tamil Nadu, ka sorkar Tamil Nadu wanrah ka da ka resolution hapoh assembly ïa u withdraw ïa ka CUET exam, ïa ka jingeh ïa ka sorkar Meghalaya jong i, u phai khmat ko sha ki khynnah khynroo kiba da apply ïa ka exam jong i. Nga ki wa ong ha ki snem, ha ki admission ko da dep tang ha ki nongbah da ki 400, 500 ngut kiba duh admission, ki local students hapoh Ri Lum Jaiñtia da duh ki admission tang hapoh kane ka district jong i. 30,000 ngut ki khynnah ki da duh class lyngba kane ka CUET exam. Mem ong pyrshah ïa ki, hynrei ka state jong i im pynman ne ki man feasible lane ki man pynkhreh na bynta kane ka exam. Kyrmen noh lyngba ki MLA, khamtam u MLA u em burom jong i u man leh kam u nongïalam ka JSU, Ma Nujor, rah kane sha ki colleague ki jong phi. Ka resolution na ki MDC ko pher pher ka KHADC, um em dei pyrshah ïa ka MOU da sign da ka sorkar jylla i hapoh Delhi. Kane toh ka bynta kawa hap sngewthuh bha i, ka mon i jied i ïa ka khmat jong i. Lada kwah phi jied ki politician, jied ha ka nongrim wa em ka sap ka phong ïa ki, u man ki kam ki nongthaw aiñ. Nto duh kitu ki politician u ïa wan wai ka fete jong phi na ka por sha ka por, u ïa u e ïa phi ïa waroh, u pyndap pynbiang man em ko ïap ha ïung ha sem jong phi. U Blai da sai khynnah khynroo shibun. Nga ngait ong ka kyntien, ki khynnah khynroo to em phi ka jingshlur ka jong phi wa ka jingshemphang ka jong phi ïoh ku ka ri ka jaitbru jong i. Khublei shihajar nguh, ïoh ïoh u T H Phrang, em slem JSU. U Nujorki Sungoh, MLA ha ka jingkren, u la pynkynmaw ïa ki kam ba ka JSU ka la leh ha ki 50 snem ba la dep, kum ka MBO cell, ka blood bank bad kiwei kiwei. Haba ïadei bad ki jingeh ka sor Jowai na ki ñiut, u la ong ba ki paidbah kim ai ïa ka jingïatreilang bad kane ka long ka jinglehrain ïa ka District Headquarter. U la kyntu ïa baroh ki khun ka Ri Lum Jaintia ban don ka jingïatreilang khnang ba kane ka kam kan long kaba ïaid beit. Haba ïadei bad ka thaiñ khappud, u la ong ka Block 1 ka dei ka hok nongkynti jong ki Jaintia bad ki nongshong shnong katei ka jaka ki kwah ban kynthup lang ha Ri Jaintia. Ki bynta kiwa pher kiwa pher, lada phai naduh ka jingnang jingstad, ki surok, ki luti, ki syngkeiñ, ki office, ki central office, ki central hospital, mala pait ha waroh ki bynta i em ki jingduna. Neiti daw nga ha ka jinglai luti yong nga ka u nongmihkhmat, buh bha ïa kane ka jingmut jingpyrkhat ha wa kamnu u thuh ïa ka lad luti wa kwah wa ka Ri Jaintia yong i u ïaryngkat ko wa kiwei te wan ki district kiwa em hapoh ka state ko maya ka yong i. Lada pait ïa kine ki bynta kiwa shapoh sor lane ïa kine ki bynta kiwa rap shajan, shem u da rap biang rap dap, shem u da rap em kiti ki kam development. Hynrei lada lai ni sha ki thaw kiwa rap jngai, lada lai ni kita ki thaw kiwa em na kita ki thaiñ Block 1, dang em hapyrdi shibun ki jingeh ki jingduna. Te neiti daw nga na ka por sha ka por da juh pynsñiaw ïa ka sorkar wa em kam u wanrah ïa ka roi ka par, um toh duh kat ha ki thaiñ wa em hapoh sor, hynrei wat ha ki nongkyndong. Nga na ka por sha ka por da juh pynsñiaw ïa ka sorkar ïa ka jingem kam ïa ka permanent solution. Bad ka permanent solution hi ïa ka nga da pynsñiaw toh la kamnu kamnu ki jait Pnar yong i kiwa em hapoh ka ri, hapoh ka thaiñ Block 1, ha kitu ki shnong kiwa nang em ki nongshong shnong Pnar, ka jingkwah ka yong i toh wanrah biang ïa ki waroh sa shisien shapoh Meghalaya. Kane toh ka jingkwah, ym toh ka yong nga, hynrei ka jingkwah yong kitai ki nongshong shnong. Neibhah nga da bun sien da lai shitai, da ïoh ïa jingeh, da ïoh ïa jingshitom kawa kitai ki paralok maya yong i mad ki. Bad lada pait katkam ka history, ka jingwan yong ki nong Karbi lem bakla ha chwa u snem 1961, ki nong Karbi ym pu em shong shnong ki ha kata ka thaiñ Block 1. Ka thaiñ Block 1 hi man ko ka hok, ka bynta, ka kynti ka yong phi ka yong nga, man ko ka hima yong ka ri Jaintia. Hynrei katni sngewsih u ong wa ïa ka thaw maya ka yong phi yong nga, ïa ka hok ka bynta ka yong phi yong nga, hap duk na i u compromise neibynta wow ïoh ïa i thaw yong i. Kata ka jing compromise ïa sngewthuh i wow wanrah ko ka jingduhnong ko khraw. Nga na kane yong nga da ïeit ba ka nongrim ko skhem wa ki shnong Pnar hi ko nang em hapoh ka thaiñ Block 1, ka jingkwah ka yong ki bad ka jingkwah ka yong nga waroh u wan biang ïa sa shisien shapoh Meghalaya. U Bah Garland Rymbai kum u nongïalam barim u la pynkynmaw ïa ka kam ba ka JSU ka la leh ha ki 50 snem ba la leit. Bad ha u snem 1987, ka mat kaba khmat eh ka dei ka kam pud kam sam bad ka Inner Line Permit. Haba kyntu kynpham ïa ki dkhot ka JSU, u Bah Rymbai u la ong, shuwa ban leh ïa kano kano donkam ban pyrkhat jylliew bha bad long borabor ki samla kiba stad bad shemphang. La pynphuh pynphieng ruh ïa ka jinglehkmen da ki jingshad bad jingrwai. Bad ïa kane ka lyngkhuh dap 50 snem yn pynkut ha u bnai Nohprah. Ka JSU ka history yong ka naduh 72, mem kam di klam di mari, hei te confine ko du kat ha college hei tai. Ka college hei te por dang chong wai wen. Tem ko au klam ri hei te, neibhah da klam pyntu, ka mon sdang ko president to Bul Tharo, general secretary to Roy T Laloo, ne. Nei tu, wan hau 79 hei klam o. Wa nga hau 79, mano vice president yong ka JSU, u president to Rock N C Laloo. Ate te, u president to Rock N C Laloo. Da klar. Te to hau 79. Kate jia ko em ni ka foreigners issue ha Assam. Wa Prafulla Kumar Mahanta mano president, wa Phukan mano general secretary. Te ine ni form i ka All Meghalaya Student Union. Ka da em ki jingthang yung ki jingpynïap ko cherkai ha Shillong. Dem da mi u man meeting de ha so. Ha man ni hei tai ha mangap. Hei wa u Michael Syiem da mano president yong ka All Meghalaya Student Union. Kine toh ki historical facts, ka first hand information ka u e phi, ka u ïoh da ïong nga ki khmat. Te ïoh phi ha kata ka jingïaleh nga dang 20 20 snem te mut. Ïa phi pyrkhat ym pu dei sna jngai re. Ym pu dei ïoh re phi ka pyrthai. Man poi pho pyrphang ïa. Man wan kut ki ngan ïong. Hai te leh em pa em ki jingïakhih sha lok. Te ka dang te ki hai tai man ka thma ko chyrkhei ba. Te u ïa phet ïa kata ka u ïa phet hai te u ïa beh. Ïa kata ka jingïaleh ko ba em sha long. Ïa u lai ha ka juh ka level ba ki man ko wa da jngai ba. Ha ji por u frame ïa kine ki 20 tylli ki issue. Ha? U tai ki ïa u sam ro ki di district head ki Jaintia Hills, ki MP ki MLA. Te ka main issue ko wa man ka striking feature ko em ha kine toh u boundary wa ka inner line permit. Kine boundary wa ka inner line permit, ine wa kwah ki. Ïa u shu thiah ha nga. Ha nga lai skur ro, da ban heh nga toh da kine ki Salesian. Ïa Salesian toh u pynku ki khynroo. Naduh 64, haiti ha martial law toh ki Salesian. Poi haiti ha Marian leh ki Salesian hi. Ki than ki missionaries, toh ki priest. Te haba leh phi ïa wan ïa wan, em kam em phi ka vision wa ka mission. Ap da miat ni duwan. Lada em phi ar tylli kine, hai wan hai wan u leh phi, wan phi jingjop.